Sa shisien pat nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei biang ïa phi baroh ki paralok bad ki parajor kiba ju ïeit ban sngap ïa ka jingsyllok na ka Good News TV ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad nga duwai sa shisien pat ba U Blei un kyrkhu ïa kane ka step ha kaba ngin sa ïoh ban ïasyllok lang katto katne na ka ktien ka jong U Blei. Ka khubor jong ka jingsyllok na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban ïalam jingmut lyngkot eh ha kane ka step ka long na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 9. Ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 9. Ki ktien kiba ong kumne: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me. Kane ka long kawei na ki bynta ba ka phang na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ngam artatien ei ei ruh em, ha kaba bun na pdeng jong ngi ngi la ïa tip bha, bad khamtam lei ki samla haduh ki hep ki barit ki la lah lyndet ïa kane ka jingduwai, ha kaba ngi duwai kane ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ki skul, ha ki college, bad ha kino kino ki jingïaseng. Kane ka dei ka bynta kaba kren bad kaba ïathuh ïa ngi, bad ki khot ïa kane ka bynta kata kaba ki ong ka jingduwai U Trai, lane the Lord's Prayer. Ki paralok bad ki parangeit, ha kane ka step, lada ngin pule bad puson bha ïa kane ka jingduwai U Trai, kam dei tang kata ka jingduwai kaban long noh lehse kum kata ka routine ïa ngi ba ngi hap ban duwai ïa kane, la ka long ki skul, la ka long ki college, la ka long ki ïing ki sem, ne ha kino kino ki jingïaseng. Hynrei lada ngi pule bha ïa kane ka jingduwai U Trai, ngin ïohi ba ki kyntien kiba don ha kane ka jingduwai ki long ki kyntien kiba kordor haduh katta katta, kiba don la ka jong ka khubor, kiba don la ka jong ka jinghikai ïa nga bad ïa phi haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai. Ki paralok bad ki parangeit, ki kyntien kiba don nyngkong eh ha kane ka jingduwai, ngin lap ba ki don ha ka dkhot kaba 9. Ki dei kito ki kyntien kiba ong, Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Ka jingkylli kaba mih ha kane ka por ka long, katno ngut na pdeng jong ngi ngi sngewthuh ïa ka jingjylliew jong ka kyntien Ko Kpa jong ngi uba ha bneng? Ki paralok bad ki parangeit, ha kane ka step, haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai U Trai, Ko Kpa jong ngi, ka dei kata ka jingaddress, lane ka dei kata ka jingkam kynti ka jong ngi ba une U Blei uba nga nga duwai, une U Blei uba nga nga shakri ha ka jingim jong nga, u dei U Kpa jong ka jingim jong ngi, uban pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam jong ngi, la ka long ha ka met bad khamtam ha ka mynsiem. Haba ngi ong Ko Kpa sa kawei pat, ka dei kata ka jingshisha kaba khraw, kaba ma nga ma phi haba ngi duwai kumta, ngi kam kynti bad ngi ong ba une U Blei u dei U Blei u nongthaw, u nongpynlong, creator ïa ka jingim ka jong nga bad ïa ka sawdong sawkun hi baroh kawei. Dei na kata ka daw lada ngin pule na ka kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 64, ka dkhot kaba 8, ka ong kumne: Hynrei mynta, A Trai, me long Kpa jong ngi. Ngi long ka dewbyrtha, bad me, me long u nongthaw khiew jong ka jingim jong ngi. Namar kata ki paralok bad ki parabangeit, haba ngi duwai ïa ka jingduwai, haba ngi ong Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka dei kata ka jingsngew ïajan. Bad kane ka jingsngew ïajan kan ym dei ban kut tang ha shyntur kaba ngi shu duwai, hynrei ka dei ban don ka jingïajan ha ka jingim jong ngi, kaba man la ka sngi bad la U Kpa jong ngi uba ha bneng. Haba ngi duwai Ko Kpa jong ngi, ka pynpaw ba ka don ka jingïadei kaba kyrpang bad U Blei. Bad dei kata ka daw haba ngi ong Ko Kpa jong ngi, kam dei tang kata ka jingai nam ai burom ka jong ngi ïa U Blei, kam dei tang ka nam sngewnguh ne ka nam ïaroh, hynrei ka dei kata ka kyrteng bad ka nam kaba don ïa ka tynrai kaba jylliew ha ka. Namar kata ngi sngewthuh bad ngi sngewkmen eh ba ngi don ïa une U Blei jong ngi uba long Kpa jong ka jingim jong ngi. Bad kata ka daw lada ngi pule Na u Mathaios ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 11 ka ong kumne: Lada phi kiba long bymman, phi nang ban ai ki khun jong phi, katno tam lei u Kpa jong phi uba ha bneng. Kane ka dei ka jingkular ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi. Nangta shuh shuh, lada ngin pule na kane ka dkhot ïa kaba nga la seng nongrim, ka kyntien kaba bud hadien kane ka long, long bakhuid ka kyrteng jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me. Ka jingshisha kaba khraw ka long ba kane ka kyrteng kaba nga bad ma phi ngi khot ïa U Blei ba u long Kpa, ka long kaba khuid haduh katta katta. Ba ka jingmut hangne, haba ngi duwai ban ong long bakhuid ka kyrteng jong me, ka dei kata ka jingïaroh, ka dei kata ka jingkyntiew nam, kaba ngi ong lehse ka adoration, ba kata ka kyrteng kaba une U Blei jong ngi ka long kaba khuid bad kaba kyntang haduh katta katta. Dei namar kata ka daw, lada ngin pule na ka shithi kaba nyngkong jong u Petros, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 15, ka ong kumne: Hynrei kumba uta uba la khot ïa phi u long uba khuid, to long ma phi ruh kiba khuid ha ka jinglong jingim baroh. Naba la thoh, to long phi kiba khuid, namar nga nga long uba khuid. Namar kata, ko ki paralok bad ki parabangeit, ha kane ka step, haba ngi ïoh ban ïakren shaphang kane ka jingduwai U Trai, bad haba ngi duwai ba ngi ong long bakhuid ka kyrteng jong me, ka pyni ba ngi ngi mane bad ngi kyntiew nam, kaba ngi lah ban ong kum kata ka adoration lane ka praise and worship. Ka dei ka jingai nam, ka jingai burom, ka dei kata ka nam sngewnguh, ka nam ïaroh ïa ka jingkhraw, ka jingkhuid jong U Blei jong ngi. Bad kumta, ko ki paralok bad ki parabangeit, ha kane ka step, haba ngi duwai ïa ka jingduwai, ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me, ka don la ka jong ka khubor, ka don la ka jong ka nongrim, bad ka don kata ka jingai ïa ngi ba ngi ngi don ïa U Blei uba long U Kpa jong ka jingim jong ngi. Ngin kam kynti ïa U Blei jong ngi ba u long U Kpa jong ka jingim jong ngi, uba tip lut ïa ka jingdonkam jong ngi. Bad nalor ba u long U Kpa, ngi dei ban kynmaw ruh ba kane ka kyrteng ka long kaba khuid haduh katta katta, bad ka khot ïa ngi ruh ba ngi long ki khun jong u, ba ngi dei ban long kiba khuid ha ka jingim jong ngi, ka mon la ka sngi, la ka long ha ki office treikam kaba ngi trei, la ka long ha ka ïaid ka ïeng, la ka long ha ka imlang sahlang, ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. To U Blei un kyrkhu ïarap ïa ka jingsyllok na ka ktien ka jong U Blei. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin duwai. A Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, katno ngi dap ïasngewnguh ïa me Kynrad babha sa shisien pat ha kane ka step, ba ngi ïoh ban ïakren ïa ka jingduwai kaba me me la hikai ïa ngi ban duwai. Bad A Blei, haba ngi pyrkhat ïa ka jingkhraw bad ka jingkhuid jong ka kyrteng jong me, ka dei hok ïa ngi iwei pa iwei baroh ban dem khrup ha khmat jong me. Trai babha, ha kane ka step, hashwa ba ngi ngin sa ïaid lyngba ïa ka sngi hi baroh kawei, ngi duwai mynshuwa Kynrad babha ban ïalam ïa ngi, bad ngi kam kynti ïa me hi ba me long U Blei bad U Kpa jong ka jingim jong ngi, uban pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam jong ngi, A Blei. Shim ti ko Trai ïa ka jingim jong ngi ha kane ka sngi baroh shi sngi, ba kiei kiei baroh kin sa pyndep, ba ngin ïa kynmaw ïa me ha ka jingim jong ngi, ba ngin ïa kynmaw ïa me ba me long uba khuid haduh katta katta, kaba ngi donkam ban kynmaw ïa me ha ka jingim jong ngi barabor. Shim ti ko Trai ka jingim jong ngi baroh, naba ngi duwai kine baroh ha ka kyrteng jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Amen.